meghalayapost.news. He didn't even, he didn't. When you came? That Kong was here, she also was here. Oh, you know, no, no. Yes, there is a way. No, no, there is a way. There's a way. Just one minute. Na ka jingsngewmeng bad ka jingbym burom satia u Director ka ICAR Umiam halor ka jingleit ka Khasi Students Union ban ïakren halor ka jingbym ai shuti ïa ki nongtrei mynta ka sngi, kaba long kum ka jingburom ïa ka lehniam Behdeiñkhlam, ka Khasi Students Union North Khasi Hills District ka la khang tala syndon ïa ka office treikam utei u Director ka ICAR. Ki nongïalam ka KSU na Umiam Circle bad ka KSU Eastern Border Area mynta ka sngi ki la leit mih ha ka office treikam utei u Director ka ICAR da ka jingthmu ban ïakren bad ban burom lem ïa ka lehniam Behdeiñkhlam bad ai shuti ïa baroh ki nongtrei ha katei ka office treikam, hynrei kaba pynbitar ïa ki dkhot ka KSU ka long ba utei u Director u la kren heh bad leh meng pynban khlem da burom ïa ka jingkyrpad ka KSU. La mih ruh ka thma ktien kaba jur hapdeng utei u Director bad ki dkhot ka KSU haduh ba ki nongïalam ka KSU North Khasi Hills District Unit ha ka jingïalam u samla Baïashanlang Kharshanlor kum u Organizing Secretary, u samla Stevenson Kharkrang kum Assistant Secretary, ki la hap ban leit sha katei ka office treikam ban ïakren bad kaba pynsngewsih ïa ka KSU ka long ba utei u Director u khlem burom satia ïa kane ka jingkyrpad ka KSU. Dei lyngba ka jingpyni bor bad ka jingbym burom satia utei u Director ka ICAR ba la mih ka thma ktien kaba jur, ka seng KSU khlem salia ka la phah mih lut ïa baroh ki nongtrei bad ka la khang syndon da ka tala ïa ka office u Director ka ICAR. State holidays, because we are not. Please come outside. Please come outside. Listen, listen. You are. Official procedure. Educated person. You are educated. Discuss thing. Morning time you have come. The morning time. See, you know that procedure, you know. You didn't even, You know the procedure. You didn't even give us 5 minutes this morning. No, I was. Please come outside. No, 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 no. Please come. Come down first, come down first, come down. Everyone, please go outside. Be happy. Why you are so tension? No, no, no. Come outside. Go. No, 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 no. Come, come, come. Come, come, come. Khang, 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 wait, khang. Come, come. Wait, wait, wait. Let us go. No, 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 no. See, see, see. Go, go, go. Go, go, go. You cool down first. We can have a talk. Why you are so tense? Listen, listen. Yes, yes. Please go outside. Go outside. See, see, see. Why you are so tense? No, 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 no. Let us have a talk. Why you are No, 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 no. Go outside. Why you are blowing? This morning we came with peace. He didn't even, he didn't. When you came? That Kong was here, she also was here. Oh, you know, no, no. Yes, there is a way. No, no, there is a way. There's a way. Just one minute. Come, come. Come, come, talk outside. Come. Go outside. meghalayapost.news.